Khublei ïa phi baroh bad nga pdiang sngewbha ïa phi iwei pa iwei sha une u YouTube channel jong nga, Aloysius Papang. Paidbah nongshong shnong jong ka jylla, ha ka 2 tarik u Naitung 2024, u nongïalam ka liang pyrshah ka Lok Sabha u Rahul Gandhi u la shah file case ha uwei u nongïalam shet niam Hindu u Divyanshu Kishore ha ka court jong u Chief Judicial Magistrate ka Muzaffarpur ka jylla Bihar halor ka jingkynthoh pyrshah jong u ïa ka Saffron Party ha Parliament ha ka 1 tarik u Naitung 2024, da kaba ong ba kito kiba khot ïalade ki Hindu ki ïadon bynta ha kaban isih bad ki kam pynkulmar ha ki por baroh. Those who call themselves Hindus indulge in hate and violence round the clock. Hapoh ki kyndon aiñ 299, 302 bad 351 jong ka Bharatiya Nyaya Sanhita lane ka BNS 2023. Kane ka jingkren jong u Rahul Gandhi ka la pynbitar ïa kiba bun ki dkhot ka seng BJP ha Parliament, haduh ba ka la pynlong ïa u nongïalam ka liang pyrshah bad u Myntri Rangbah duh jong ka ri u Shri Narendra Modi ba un pynphai ktien kylla da kaba ong ïa u Rahul Gandhi ba kane ka jingkynthoh jong u ïa baroh ki riewngeit niam Hindu ka dei ka issue kaba long serious bha. Na kane ka jingkren pyrshah jong u Rahul Gandhi ïa ka niam Hindu hapoh Parliament, ki dkhot ba shitrhem jong ka kynhun BJP right wing ha kine ki sngi ki la ïa mih ban protest ha ka nongbah Delhi, ha ryngkat ki jingïapyrta bad ki placard thoh pynrem pyrshah ïa u Rahul, bad ki la ïalum kynhun ruh hajan ka Jaisalmer House bad pyrshang ruh ban leit protest shaduh shakhmat ka office headquarter jong ka seng Congress kaba don hapoh Akbar Road, Delhi, ryngkat ki placard bad ki sur pynrem pyrshah ïa u Rahul Gandhi bad ïa ka party Congress hi baroh kawei. Hadien ba ka Delhi Police ka la ïoh jingtip na ki lad santiat ba lah ban don ka jingwan pynkulmar jong ki kynhun right wing Hindu ha khmat ka jingïasah jong u Rahul Gandhi, kumta na ka liang jong ki bor pulit ka Delhi ki la pynkhlaiñ bha ïa ki bor pahara ha sawdong ka ïing sah jong u, khnang ban khanglad ïa ki jingmih jong kino kino ki jingkulmar na ka jingleh donbor jong ki kynhun shet niam Hindu kiba la ïoh jingkyrshan pura na ka seng BJP. Hooid, kum ki nongshong shnong jong ka ri India ngim lah ban len ïa ka jingshisha ba naduh ba ka seng BJP ka la wan ha ka bor synshar hapoh ka ri, ka la don ka jingleh donbor bad ka jingpyni bor jong kita ki riew shet niam Hindu kum ka seng RSS kiba long kita ki right wing ka BJP ha kylleng jong ka ri. Ban da dei ba ki ïoh lad wat hangne hapoh ka jylla jong ngi ruh, bun ki riewngeit Khristan ne na kiwei pat ki jingngeit niam, lehse kin ym long laitduh shuh ban shakri Blei ha ka jingngeit kaba long pyrshah ïa ka jingngeit jong ka niam Hindu. Te paralok, khublei shibun ïa ka por ka jong phi sngewbha, wat klet ban like, share, comments bad khamtam eh ban subscribe ïa une u YouTube channel jong nga na ka bynta kiwei pat ki video.